Relation Fibro Session Part. Tahakan ke video ko banta. Ko an bantip gitu ki bakwa ban tab admission hapo neri umiam na kamta ka biat. Bat kanderu ka jeng tip nam ta gitu ki bakwa tab admission nam ta ka BSc biat kemud ba pin BA biat kemud ke ba pin continue by direct kande by degree plus yo orang bat ka biat baik. Hakaju kapor kan long no saus nem hakaja kam dai license nem kande no saus nem BSc biat BA biat kata gini ki barang sudah ke 12 lada pikwa ban tab gini ki admission tangba hapo umyam neri umyam kandan tang ka biat nre gini ki BSc biat BA biat MAd MSc ad gini kindon baik Sabar Shillong kala bandan sepo Bhopal telada pikwa ban tab nomor ba ka admission fees hangne kaduna bha pan ye compare bat kiwe ki institute jika pulih mar kini ki de jong central telada pikwa ban tab sisa teka date of registration kadang pli phi kelas date kendai hau ndriu tarik jong banai Jun kelas date nam tabaro biat na BSc biat BA biat MAd kini baro kadai baik 6 Jun no tekitu ikwa ban tab sampai gini video duk bakut kumno ikwa ban you ban tab admission hakini te hakane kapo neri umiam kadang tanga biat telada pikwa ban tab admission pia ban tab online ka registration kadang pli phi kelas tang nadu arab santrik jong manai April kan kut hadu ndru tarik jong manai Jun kan mamo te kanang don por phi sa shite yau te kan ai por phi ke exam kan dei ha u July date of common entrance examination kan dei ar tarik jong July kam slam shu te kibakwa ban tab sa page bha ke jinon kam nam ta kani te ban apply kan phi apply online phi lek bi hapo ka website jong ka kadai ka www.cert.ncert.gov.in te kane ka link sa buh description sa tho ang neru sa page nang tu phi ban lek jang website ane phi la ban lek direct hapo Google phi tho web neri umiam website kila mi hi tu dan la klik nang tu kala don nang tu phi la ban pendap online te ki bayo ban apply ki long baik namta ki SC/ST ka de 45% above Kemamo namta ki general te ka de 50 re namta ki SC/ST ka de 45% above ki ko tab BAd ne ki tab BSc biat ne kita baro kemamo 45% above te kane pade namta kane kan neri umiam ka marbagidon ki quota mo state wise quota gyong te ka sit namta ka state Meghalaya ka don tang santli mo mama phya bne khun bun ma ka tang santli te ka jong ki science laga jong ki arts laga jong khabe phya nomor ba nakini ki santli southli ki de ki UR category kemud ba ini bidi ki la ban yo baik UR open no mat kawai ke dinam ta ki ST jong ka Meghalaya kan taru open jong ka Meghalaya ST nang kawai te nakine bade kin phia kan ala artri la ban de jong ka science artri la ban de jong ka arts marba ki habdon ki bashim science bashim arts ma te nakine bade nakine pada lada don kiwi state ki baduna kitu ki ba yo waiting list am kila bandrung no shakitu ki state ro wala ga de kota ro te marula da kim don te kin shim no ikini ki we gan kini ki bade ni ki state man pandap sha kitu ki state sha long kum tama te ga jing selection criteria kan long kum no selection criteria te ga selection criteria ka sha long kum ne ma barabar manus ne sha long ba ishim 40% na ka mark sheet jong phi but 60% kan nak entrance test kan entrance test tementa klaim ai instruction age pangata kai kinang panek kumju ne kin pen kala ngam tip mo mrei man kapor kin debit 40% from the mark sheet and 60% from the entrance test te phaban le bhai entrance test la phikwa ban yo hangni kan mau ba nakamenta ki ba pass degree phio ban admit nam ta ka biat nam ta ban pass class 12 ki ba kwa ban continue degree plus biat hakaju kapor nomor haka jaka ba pipin load sans name pila load no tang saus name ma kadan kam ha kene balik degree pin pendap jarak BSc biat ngudba non kam shu ban pendap tang saus name non kam shu ban pendap sans name kala duna no kapor pi tel da ko ban apply sa persang dakini tamba kade Sabar ma phaban le Sabar te ka ba admission angne kaduna ba ban ye compare bat kiwe ki institute hangne pe namta ka ne ka biat po miam ka by class iki non hosteler ka de khatlai hajar bat yaki
hostelar kadai kumba arf khandai hajar tamai kila da buang tu tenalor kata ki yo saka scholarship ke balong namta ki SC/ST kadai 800 per month ma kata man lu banai kin yo kata ka scholarship ke ba ai napo ka institute napo neri kan lebih kuat ban tap siapan lek bah ka entrance te kila ai ka euro entrance kadan kadang ka teaching aptitude ka English ka reasoning kita lai teli siapan lek bah lebih kuat ban yo admission hakini ki institute tenam ta kini ki BSc BEd ki MEd ki bro kini bde ki sabar jong Megalia hapo neri kadon betang ka BEd telda piklam pat da ban tap ban registration yelde nam ta kene sa register no ka last date kan day ritu Jun te pinang don por sa shite yawe ban apply nam ta kini tumba phiaban perform ba ka entrance test ban yo admission ha kini ki institute te kemawa don tang sunset te lada kumno kiduna state ki we state te kin tap ki waiting list marma kidon ki science lakajong arts lakajong lada kimdon ki we ki state kimdon science dan kimdon arts kin tap no da kitu ki ba kham he ka waiting list kan te sa le bah bat sa katuka website ngelabu sa apply online namta kani ngatrai pila stu tangini higim dip kubleshuan